Kubor nakaslem jong udongsan hima. Sa season 4, kitang shop at kipuron na kaplim jeng im. Kaplim kasi kabansa min ocean. Hasti nama hanong ba shalong. Rangkat kinong shot sandran. Kinong shot kawans dan evolution na maulay. Kinlait man penstenat kipad ba. Haka arpun direk man tau benay luber. Haka pon ribu jen met. Kinsa ay rangkat ka jeng shot. Haka nakatamasa lekmen por prem. Ha Paradise Adventure Camp Meghalaya. Kemudian hasken persit. Shaban poy ha amlaram wajentia. Hakan kasngi yagi pajba lakhot snubha nomor kandon kam bayrong. Hakasngi babut pat kata ka arpuni derek uju ubnai. Hakapon ribu jajan met. Hakasngi babut pat kata haka arpuni derek uju ubnai. Hakapon ribu jajan met. Kandon ke konsert bersarwai da ubak loban moyong na pen usla berubak di manlang mercang nanong talang. Kubli pi barok sesi 4 ngiwan biang kemat ka burom jupi ki diu Pajba ki baju kerjaan, baju MCM ki film kasih. Bat kumjuru kamtam ki ba ju smart bandet kai si jaka changkai perthai. Ki badan hang ni keleng ke jaka jongka ri Meghalaya, ri hasi jandia jongi. Te hani upor pat ngawan hang ni ban pentep pajba ba haka arpun deu tarik mentau banai. Bahkan dan kawai ka program ke ban promote ya kawai ka jaka ka badan hang ke po scan perset. Shaban poi amladam ka bahab apa ka West Janta Hills district ka ba kadan kawai ke jaka ka ba itanat bah ka ba ai kateng Paradise Adventure Camp Meghalaya aba ha ka ba hakto ke jaka kadan ka wa ka ba he ka ba itanat but kidan ru ki guest house ki ka jaka bam ki restoran ti kidan ru ki jaka ilia kai nam tak ni ki khna ki berit te but kumjuru kadan ki ten house but kita bansa pangat nam tak di ba jusmat banit kwai but hajan jong tu kajaka kadon kawai ka ksat ka ba la shoot ya kawai ka film khasi ka film jantia ka bla ai keteng dathelut ka ksat ha ka bangi tep ba kum ka ksat true movie false but shalendat jong tu ka Paradise Adventure Camp Meghalaya kadon sa kawai ka ksat ka brang shu mi thmai man ta ka brang shu lap thmai ka bla tep keteng kum ka pp false ka bajngai tang kum ba khat sipau khat san minute ye ban ji akijat nak tu jaka te hakani kasngi arfun do tarik kandan du kejing pen bernya yakini yaki pajba baro ki bawan hak tu kasngi hak ba program kan sedang hak por ribu jan miet but kindan ki aktor actress nak film khasi ke ban sapen mi shan no apa senama ka blada ban shoot lot ka blatip keteng kum ka film jingem hak ba ki aktor actress but kumjuru ki nong shat senran ki ban sa dan lang tu kasngi ki ban pen bernya ki pajba but kin sadan ru nak liang joki artist dan ki ting shop hak tu sngi ki ba nak film jingem ki bansa pen bernya IP ling ba ki jingsha ling ba ki jingrwai but kumjuru haka arpun tu tarik mentau banai hak por ndri buje thik jan miet kan sadan ka program ka ba ensa pen bernya ya pi ki pat ba ling ba kin ki bansa wan ki bansa dan ringkat lam ru hak tu sngi da ki ting shop ki puran but kumjuru ki nong cha senran ha to film na film jingem ka ba ansa pen bernya ya pi ki pat ba ha ka ba ki ting shop ki puran jong to film jingem kin sa pen bernya ya pi ling ba ki jingsha but kumjuru ling ba ki jingrwai te ha to singiru kin dan ka bam ki lapen kre but kumjuru ka sha but ki wi pat nam ta ki reu pat ba but amdan kam ban siu bairung bandrung ha to jaka ha ka ba na kaliang jo ki try ki nong penyat jong to jaka ki la pelat free entry nam ta ki pat ba ki banon rung ha to jaka te bat kumjuru ha ka arfnyo tarik hauju banai ka ta mut ha ba ha si ban bot hadien jo ka arfnyo tarik kan kin sadan ka live concert ha ka ba kin sawan arngut ki no roi ka pau ba ha ni ka rikhasi jandia jongi ha ka ba latup keteng kum iwei na prenjuki balatup keteng kum i luar mauyong ibana po penosla bat sai wei pat i diman lang mercang bana po nong talang di kini ki arngut ki no roi kin sapen bernya ya ki pat ba ha ka arnyo tarik janmiet ha ka por ndriu baje but tikumta nak kalian ke jonga ngakerpat ya pi pat ba bakin bapinyawan man ya kmi hi dalam ke jong ki kmat ya ketika jing internet jong ketika jaka jong ketika chat arti chat ba ketika wa ha ba kitten house i giblapen kre na kalian ki try ha ba ya ketika jaka kadai belalong try hi dei ba dan bok buang but kumjuru ha ka arfun tarik ringkat bat ka ki ting shop ki puran jong film jingem kin sadan ru kinong shat ki ba lapau ba ha ni gari khasi jantia jongi
na kawai ka academy ka letup kerteng kum ka once dance evolution tu kum ta nak liang jonga sai sian pat nga kerpat yang ipigi pat ba ki nong kersha ni ki film khasi ki nong kersha ni ki ting shop ki puran jogi ki buran ki rio don sap jong ni ke jela ke jongi but kham tam e ya ki ki brio ki justanat ban shangkai ban pikai ki jaka shangkai pangat hangi po dikasi jantia ke jongi ha ka ba hang po war jantia ki dan bon bagi jaka ki ba ki dang sulap thamai te pin internet sya ki to jaka te kum ta nak liang jonga nga kerpat di ba pin yawan man krishan lam ya to jaka kham tam e ti try jong to jaka bla le kerpang bla sna pin internet kerpang ya to jaka bat kum juru ban krishan lam yangi kum kinong ishimenta dan kinong pin berngaya ya pi kipai ba bara kembali shibun ngadi I jena jamu ngadi wi nung shat na one dance evolution te na kalian jonga nga katpat pi baro pai ba papin yawan lang ha ka arbundru bat arbunyo ha paradise ha amlanem ha ka arbundru terik te na ka one dance evolution ngin sa ai ka chingshat te ringkat pergi aktor dress jong ka film ching em ti kum ta pai ba ingin saya kendu ha ka arbundru terik ta benai ha paradise ku blai shibun